Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Turkse Frans! Turkse Frans! Amsterdam! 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 Turkse Frans! Turkse Frans! Turkse Frans! Kublai phi baro kini kilong ki khubor ba menta kasngi mi ka HYC banet penpra ya ki ying sa jong ki bar jala ki basa bian hapo ulum survey shushu ula sakhiru ya ka jingwan jong ki pulen bat ki ba shupet ki bat ki shudan hakate ga jaka tamalat ka jingkulmar hadir madab ban penpra ki dekhot jong ka HYC ki lalet shamot pran bat ki perta bat ki kentien ki open m ya ka jing pentre kam jong ki Sushuru lala ban sakhiru ba marialet kaseng shamot pran kitrai dukan ki badai ki barjala kila khang penstat e ki dukan Turkse Frans! Turkse Frans! Amsterdam! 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 Turkse Frans! Turkse Frans! Turkse Frans! Amsterdam! Amsterdam! Amsterdam!